barhaga keteng jong kini kai SSC baru khoi jong ka jegla Meghalaya ngi kino yalam barit jong ka All Meghalaya SSC School Teachers Association Central Body ngai khubla ye bar khoi ki perlok mai kai balawan isim benta ha ka jing syok lain mengor klim upor hang tei ha maran malki nado ka sitrik benai Oktober arajar pusau hado ka apoi trik Oktober arajar pusau hakabedi berkati ka age relaxation bala shimrai daga cabinet meeting men hak arpulai terik penai basipo arajar pusau ngismu bakari tang kajin penthame yang kinoi ka SSC wala kata ngi pediang subha barngi ai kaburam sya kasokar halor kajing penjalan sedem rungkang hadu sausan sedem bala ai subha dam daka kandai kajing mentoy tangi kikatu katu kan ya kami kajing mentoy lang ya baru khoi kini kai SSC kani kajing penjalan di kasnem banrungkam tenrei katai kaji ka age relaxation kamdon jing dai AAUM bar kajing dawa jongi ya ka enhancement lani kajing ki ya kutulok kumbang ila dawa na kasurka pen ki ya kutulok jongi kaban om kta lani pinia pher ya ki parani kai jongi halor kasnem lani ki kerdan ki paper ki paper ni kerpat iki parani kai kibaran keleng sodong jong kejala Meghalaya pan om pet kelumar yala di haka beri kanika age relaxation namar kani kam kta ya ka post lanika existing post lanika service ka jong ni iwai pe iwai ban shailot phar ki jimut jimur khan halor kini kiki ke ba mangi kini kai hadu kanika klimar ka manta ngidon ha pedeng ka jing kelumar ka ba jur ni kerparet dia kiparan kai bar khoi nak leng gi jaka ba pinyo e kajing shai ka babiang kajing shai ka babha kajing shai ka bapura halor ka indefinite seat administration ka ba ngila penlong mangi nado ka sitrik junggu Oktober bat ka ba ngila pensangi sipor nangta ka bar halor ka assurance lani jong ka sokar ya ka enhancement lani kajing kular jong ka sokar halor kajing dawa jungi ya kajing perki tulok nangta balai ngila pensangin o sipor ya kani ka agitation ka ba ngila sedang nado sitrik berkabala kod hadu arpois ni kumjo ya effective of enhancement lade katno ka sokar kan ai ya ka enhancement yang ni kini ka SSC nangta kawai padi ka banre ka point ka banre kolong ba ngi ka pinyo yo jingshai halo ka rumors lani ka hamsaya ba kani ka project SSC kan kunno ha arajar akun reu live poetry menai match tie ni kerpat iki parani kai la repis dang su atau tien ba pim sngo langit shu pisnu kulmar jembut halor kini kiki berkhoi sobha wan shi meeting ka bangin penlong ki meeting ke ba ngin penlong shaman la ki we man la kawai pa koi district ha kini kisni par ki por lani ha kini ki banai ki bansawan ka bangin ya kum ki parani kai ban persung tho ya lagi jung parani kai bangim dei pan tien ngimdei ban syak penting kok tempan hanu reno ngimdei ban don kanun ka jingret kan sier masin ngidei ne trilang kum sim men para ngine khun ya ka hok ka jungi ngin sedang ban ya kendo ya ki parani kai jungi naka wai ka district shika ka wai ka district ngin sedang hakashi trek banai November arajar pusau naka West Castle district ban ngin perlong hapok nong stoin nang ta hagi ki pat ki district jong ka jala Meghalaya ngin sedang pena susu ngin sedang ajeng tip seki parani kai hakenu kasni lan hakenu katarik ba ngin sa perlong ya kini ki meeting ke ba ngilas kodon kam ban de kendo